Kekerteng cunga kalong Eleonora Marshiangbai. Kejakasa pisah Ngasa laimer. Di kebiang hi kerukom rajbi don kesur kekerja ru kebiang tambadon ki benta pada ki papin misang ni hang taiken. Mo piten ban lose breath kendiat. Shaban shimya ka way ka lain. Mo di don kam hai ke breathing exercise ru bapende. Mo but ya ki vocal exercise ru. I wish you the best. Penang na bende bahasa shoot way karon but. Thank you, ma'am. Kumbayong imesi hang ni hang tai ki don ki ba phimis khendiat to ka breeding ru nang ta pa de ki kerja ti ki biang henry khendiat to la da phi kham pen bha shu shu kan so tanat shu shu mo ka choice of song ka jong phi ka biang bha bat ka sur ka jong phi mo te try ba phin stick ha ka e ka ba phi long ka ba phi ngo ba phin la ba wat num ya tam ya ka e ka phi ngo ba phin num la mo te la da phi le ba kum ne then with more exercises then phin kam bha shu shu mo. Thank you, ma'am. I guess you're already in my team. Welcome to my team.